nong ilam snong kumjuru ki pajba khamtam ki tu ki bana nong kondong kilapan pau ki jing sngewbha nomor ki babon ki nong snong kimdon satyai ki bank account job card kumjuru e ration card ha ka jing ekran bat ke HNN uba kit bok lang sangriang sketri ke snong pot jalai ulopan pau ba ka nek lawan rajing e siboni ki nong sinchar snong ha ka ba ka sarkar kala batha ban sim kerteng ya baro ki nong belasngi klang ba ka sarkar kan Jingiarap pisa bat la batharu batangi ki tu ki bomdon ke job card bat ke ration card on pha e ki kerteng Hendrai ke ba pensem jing e kalong ba onle kumnoi ki bom don wat tangi ka bank account ru haba persang bat budien ni kate ka phang lalap ba om tang ka snong phot jalai ba ki don kum kita ki briu hendrai ki wei pat ki snong jong ka thain was ka sales ru ki don sibun ki briu ki bom don ni ki job card ration card bat kum ju ru e ka bank account ha ba dei ba kate ka phang ka HNN kala yo ru ban ya kran ba uba tilingwa deputy commissioner ko west castle district ha ba lo ong ban ka mentai ki long yeng ki bom don ni ka job card ration card bat ka bank account omla ban ong kumnu ru Reki don tangkawai kalat bat kata kalong bagi deban let play account marmar kat bak sarkar kadang play kalat bat kakabu te kat kum ku jing Plie na galeng jong sarkari lapan pau ba Jingiarap siajar na kuai ka account hendrai ke basem jing kalong ba kinong kendong hapo snong jungi ki don menta kum ba sipo kuai jing kam tame kini ki briu ki bom don bat account klem don ya ka bakum kini nagaling juga kuwi nong yalam sinong ni kan nagaling sarkar ba kan thau kilat kilenti bakum no ban dalam lam ta juki bat takis kijugi ki juga ba la kum kini ka sarkar kamla ban le kalong ba kajing yap tekan kan sepoi hi lagi nong handong ide ke sinong ka beduk ngimla ya ka ban cuya sam kumtu Rena galeng jung ingin cu tercu ya ai baik kumtu yang saya pej hadin nada kalat kadang Plie bana galeng jung ki ken sa thalat hi bakum no ban wan siu nam ta kateka jingpynbna khamtam yaki balanang ya seram na banta kitu ki brew ki ba dan ration card nang ta pada ki bam dan job card kitu ken haban net Plie account no abang lada kimpat Plie account lada kimpat dan account Kenapa bagian debut yang tu Jingiarap nak sarkar kabari bar kini ka skim buat thamai kabaki di bani 80,000 tengka si tayo de namun tak itu kibala dan lupa ke account dan kam su bani thamai kinsu sambil kerja yang siapa office jong video lah ni direct siapa okay office jong labor orang ni pun mesti tamu Te adu lanu thresar kalat yaki ban dang yo lat haji sha ke last date ke di brother ndrei lara ke dangdon chu buri bakum kita ingin persang ban wat lat wat nanti yaki kana bakin debio ini zira kad kan ngin persang ban ai ka por bakuloi adu lanu te gamlang ban patain maro dang ai mangai ka por yele se kia ben slem biang ting biang te poi man sakajing du dong ndrei ong yaki ba kin so ban lek ban ya bu nak account bagi kan kita dia account number kan mungkin ya